Hadien ba la dep ka jingleh niam yatra ha u Mawjymbuin ha Mawsynram, kaba la long ha ka 3 tarik u Nailar 2025, u Assistant Rangbah Shnong ka Mawsynram, u Bah Hiamdor Rapsang, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 6 tarik u Nailar 2025, u la ong ba ka shnong ka pdiang bad burom ïa ka rai jong ka Meghalaya High Court, kata ban ailad ïa ki nongwan ïaid yatra bad ban wan leh niam ha ka krem Mawjymbuin, tangba da kaba shu synreit da ka um. Hynrei u la pyntip pat ba nangne shakhmat ka dorbar shnong ka hap ban shong pyrkhat halor kane ka kam. Bad u la ong ruh ba namar kata ka jaka ka dei ka jaka jngohkai pyrthei, ym dei ka jaka leh niam. Kumta ka don ka jingthut lada kine ki nongwan ïaid yatra ki wan leh niam ha kata ka jaka. Nalor kata u la ïathuh ruh ba dang ha ka 3 tarik ba kine ki riewngeit Hindu ki wan ban leh niam hapoh krem Mawjymbuin, ka la mih ka jingïatyngkhuh bad ki nongwan jngohkai, ha kaba kine ki riewngeit Hindu ki la phah law juti ïa ki nongwan jngohkai pyrthei kiba thmu ban wan peit ïa kata ka krem ha ka por ba ki thmu ban rung hapoh krem. Kumta u la ong ba kane ka la ktah ïa ki namar long kumba kata ka krem Mawjymbuin ka don artylli ki nongpynïaid na ki trai jaka. Shuh shuh ruh u la ïathuh ba ki la buh ruh ïa ki banner kiba thoh ban ym bret pathar da kaba thoh ba ka dei ka hukum ka yatra, hynrei na ka liang jong u u la ong ba kin law noh ïa kita ki banner bad hadien kata ki la law noh. Ka court pat de, haduh nangba i nongwisa ba don burom jong ngi Bah H S Samkhiew i la shah tang ban shu synreit um, tang i ong ban shu balance ïa kata. Te haba i la ai ïa kata ka rai na ka liang jong ka High Court, na ka liang jong ngi ngim lah ban leh ei, hynrei ngin hap ban shu pdiang ban burom ïa ka rai jong ka court. Hynrei ïa mynta nangne shakhmat kaei kaba na ka liang jong ka dorbar shnong ngin hap shong ban pyrkhat, ngin hap shong ban pyrkhat ha kaba ïadei bad kata. Namar ka jingmih jong katu wat ha kane ka 3 tarik mo, ha kane ka 3 tarik, kaba ki wan ban sa wan leh. Ki don ki incident kiba ïatyngkhuh hangto. Namar kumba ngi la ong ba ka dei ka tourist spot. Bun ki tourist kiba wan kai ha katu ka sngi. Te ka la mih ha ka Shillong Times ruh, ki la ïohi ne pat ïohi ba uwei u Debojit mo. Namar ba na ka liang jong ngi ki trai jaka, namar ka dei ka tourist spot, lada don mano mano ba wan rung hangto, ngim ju don ïa kata ka kyndon rong, ei phi da law juti, law slipper, law kita kita, ngim ju don mo. Te kata ka dei ka jingïakynduh ki jong kine ki tourist napoh Kolkata. Kin da la wan, phah law ïa kine ki juti, phah law ïa ki slipper. Te ki ong ngi ngim dei ba ngi wan ban leh ïa kita ki puja ne ki nongmane blei, ne ki dei beit thik tang kita ki tourist. Te balei ngin law ïa kita ki juti? Te hangta ka don ka jingeh, ki file ïa ngi ka complaint, ong noh verbally, mo, ki wan ïa lodge ïa ngi ïa ki complaint verbally. Te hangta ka don phi ka jingsngewktah jong ngi. Katno tylli ki authority ki don hangtei. Ka krem Mawjymbuin hap ka don hapoh jong ka dorbar shnong Mawsynram. Te mih sa kawei pat ka authority ban ong beit ba law ïa kita ki juti. Te kane ngin hap ban pyrkhat bha, ong ngi sngewsih mo, ha kawei de. Namar katkum ka jingsngewthuh ki jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi Hynñiewtrep, lada ngin leit ban rung ha kano kano ka shnong, ngin hap ban burom. Ngin hap ban burom. Shisien ba ka shnong ka buh ïa kita ki do's and don'ts, kita ki kyndon na dong dong, ngin hap ban burom. Kam mut ban ong tang na ka bynta jong nga, ka dorbar shnong kan hap ban shong kyrpang ban compromise noh iwei artylli ki kyndon. Phi, kata ka long kaba sngew, ngi don ka jingsngewdiaw ha ka jinglong briew mo, ïa kaei kaba kine ki kyndon ki la ju don baroh shi katta. Now ngi hap ban compromise. Te ngim lah ban leh ei, kumba nga ong mynne, ngi hap ban pdiang ïa kata ka ruling jong ka court, bad ïa kaei kaba ngi don ban leh mynta ngin sa shu pyrkhat. Na ka liang jong ka dorbar shnong pat phi ïa peit ne em ba kin ym, you know, pumel kin theh, namar in the previous phi ïa kut ïa kata ki pynjah ing ki theh ïa ki prashad ki. Te ngam ong tang ha kata ka sngi ruh na ka liang jong ka court ka la shu ai jingkit tang ban synreit um, tang ban synreit um. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la peit, ngi la peit hangta ba kin ym violate ka ïa kata mo. Na ka liang jong ngi ruh kin ym violate, na ka liang jong kita kiba wan ruh kin ym violate. Te ki shu don tang kita ki incident ba ki hukum ïa kiwei pat ki tourist ban law juti. Phi, ka dei tang kata kaba wanrah ïa ka jingsngewsih. Ha ka shnong ruh phi shah ne em ïa ki ba kin rest ne ban shna ïa ki pandal ki makeshift tents and all, phi shah? Namar phi hapoh ka dorbar shnong mo, lada kino kino kiba don, lada don kino kino ki function, ki fete ne kino kitai, ka mut ki hap ban pan permission na ka shnong ban shna ïa ki pandal bad kiwei kiwei. Mo, ka dei kata. Te ngat men ha kane te kam shym don ei kum kita ki jingshna pandal ki. Ki don kiba ong ba ki don ki banner ki placard kiba wah. Hooid, to nga shu kynmaw kata. Ngan da poi hapoh, te hapoh krem. Kynsan kynsan nga kum nga ïohi ba ki wah ïa kine ki flex ki banner. Ki wah ïa kine ki flex ki banner kiba la pynkhreh da kane ka, da kito ki nongïaid pilgrim yatra. Ha kita ki banner ki don kum ki jingthoh, "Do not litter by yatra." Wat leh kata, wat leh kata, wat kata by yatra. Te nga kata nga shu ong kein. Haba ka shnong ka la dep don lypa kita ki kyndon. Kumno kita kiba nabar kin wan buh kyndon hangne? Lada pynban ha kata ka sngi, ong noh ka court ka la bthah ïa ki district administration ba kin peit na ka bynta ka law and order, lada dei ba leh pynban na ka district ryngkat bad ka dorbar shnong dang shu ïahap. Hynrei ba kin buh ma ki ïa kita ki do's and don'ts hangta te ka pu, kumba nga ong mynne te ar tylli ki authority ki la don hangta. Te ngim sngewtynnat bad hadien kata nga la shu ong ïa ki, ong ba law noh ïa kito ki banner, weng noh ïa kito ki flex, namar kam dei kaba itynnad kaba lane kaba pynsngewtynnat ïa ngi, te ngi la law noh ïa kita. Thank you so much. Thank you.